Ka KSU South West Khasi Hills ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu ai jaka u Syiem ka Hima Maharam ïa ki shipai BSF hajan ka wah Photmula kaba dei ka surok na Ranikor sha Khatphra sha Photkroh sha Shillong. Bad kaba dei ka jaka kaba ju rep da ki Khasi kiba dei ki khun ki hajar jong ka Hima Maharam. U Forward Man Nongrem, President ka KSU South West Khasi Hills, haba kren ha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka seng hadien ba ka la ïoh jingtip halor kane ka jingthmu, kumta ka seng ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor kane ka jingthmu jong ka Hima ban ai jaka ïa ki shipai ha kane ka thaiñ. U Forward Man Nongrem u la ong ba ka khyndew Hima kam dei ka nongkynti shimet jongno jongno ruh. Bad u Syiem bad ka Dorbar Hima ki dei tang ki nongkhmih bad ym kita kiba lah ban die lane ban bynda katba mon ïa ka jaka. Kumta ha kaba ïadei bad kane ka seng ka dawa na u Paiem Niandro Syiem Ïong bad ka Dorbar ba ki dei ban pynsangeh noh mardor ïa kane ka rai. U la bynrap ruh ba ka jingai jaka sha ki shipai kan sa ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki paidbah kumba la ju sakhi ha kiwei kiwei ki jaka. Bad u la ong ba kane ka jaka ka ïajan bad ka shnong Phot Itsim kaba dei ruh ka jaka rep jong ki Khasi. U la ong shuh shuh ba kane ka jaka kaba thmu ban ai sha ki shipai ka don ïa ka wah bad ïa ki kshaid kiba itynnad kaba lah ban kyntiew ïa ka kam jngohkai jong kane ka thaiñ. Kumta u la ong ba u Syiem bad ka Dorbar Hima kim dei da lei lei ruh ban rai ban ai ka jaka sha ki shipai. Kumta ka seng ka la maham jur u Syiem bad ka Dorbar Hima ba ki dei ban weng noh shisyndon ïa kane ka rai. Ai ïa kawei na ki jaka jong ka Hima sha ki shipai hangtei hapoh Ranikor Main Road. Te na ka liang jong ngi ka long ba hadien ba ngi la ïoh ïa kaba kum kata ka khubor, ngi la leit ban pynthikna, ngi la leit ban kynduh ïa u Syiem Niandro Syiem Ïong, ha kaba ngi la pynpaw ïa ka jingpyrshah ban ai ïa ka ktem, ïa jaka, ban ai jaka sha ki shipai ha Main Road hapoh Ranikor hajan ka wah Photmula. Namar ba kumba ngi tip hi, katu ka jaka kaba nyngkong ka long ba ka kham pajih napoh jong ka fencing lane napoh u pud, napoh ka pud bad ka Bangladesh, lane na katu ki border fencing bad ka Bangladesh, kata kawei dei kawei. Kaba ar pat ka long ba ka jingai jaka ka dei haneng jong ka main road, ka surok kaban leit napoh Khatphra shapoh Ranikor. Bad kane ngi ïohi ba kum ngi la ïohi na ka por sha ka por ba haba ai jaka sha ki shipai ka long ba ngi ïohi ba ka don ka jingpynthut. Kata kumba ngi ïohi kiwei jaka ba ngim don ka jingartatien ei ei ruh em ba lada u Syiem lem bad ka Dorbar Hima ki long lab lah ban ai ïa kata ka jaka hajan jong ka wah Photmula, khlem pep kan long ka jingma lane kan long ka jingpynthut. Khamtam ïa ki paidbah nongshong shnong hapoh jong katu ka thaiñ. Bad khamtam eh ba kata ka jaka ka long ba ki thmu ban ai ka long ba ka jan bad kawei ka shnong kaba tip kum ka shnong Phot Itsim. Bad ym tang kata, ka jingai kata ka jaka ka long ba ka dei ruh ki jaka ba ki khun ki hajar jong ki Maharam kiba dei Khasi ki shait pyndonkam ïa kata ka jaka ha kaban rep ban riang. Te na ka liang jong ngi kum KSU, haba ngi leit mynne ngi la pynpaw ïa ka jingpyrshah bad katkum ka jingïathuh jong u Syiem jong ka Hima Maharam u ong ba ha jingshisha na ka liang jong ka Dorbar Hima ka la dep rai ïa kata ba ong ba kin ai. Hynrei na ka liang jong ngi pat ngi la kren shai ïa u Syiem Maharam ba da lei lei ruh ngin ym shah ïa ki bor jong ka Hima lane ïa u Syiem ba un ai ïa kata ka jaka sha ki shipai. Namar ba kumba ong mynne, ka jingdon u shipai ha main road hi, kumba ngi lap hi, ka long wat mynha kane ruh u kiew sha kine sha jrong sha jrong shapoh Khatphra, ngi ïohi haduh katno u shah pynthut paidbah. Ban da don sa kata ka ktem lane kata ka jaka jong ki shipai lei, ngim tip kaei ban jia, lehse kan pynthut ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong jong katu ka thaiñ ruh. Bad kawei ruh ka long ba ka jingkylli ka long ba balei u Syiem u ai ïa ki jaka kiba pyndonkam da ki Khasi. Katba ha jingshisha ka long ki Khasi ki sah kham shane sha jrong. Bad kiba sah shathie sharum shajan border fencing kiba bun ki dei bym dei Khasi, ki dei ki Hajong, ki dei ki Bengali, bata ter ter. Hynrei kaba lyngngoh pat ka long ba u Syiem um leit ai ïa ban buh ïa kata, um leit ai jaka shipai sha kitu ki jaka kiba sah da ki bym dei Khasi, hynrei u ai bad u ñion kylla ïa ki jaka kiba ki Khasi ki ju pyndonkam ha ka rep ka riang. Te na ka liang jong ngi sa pyrshah jur bad halor kane ka bynta, kumba ngi la phah da ka jingthoh mynne sha u Syiem jong ki Hima Maharam, ngi la phah ruh ka jingthoh shapoh DC, nangta ngin pynpoi, ngi kyntu ruh naduh ka KHADC, naduh CEM, bad kiwei kiwei ba ki dei ban shim khia kane ka mat ban ym ailad ïa u syiem lane ka dorbar hima ba kin kam long kynti shimet ïa ka jaka kaba dei jong ka hima. Ha jingshisha u syiem ki dei tang ki nongpeit ki nongkhmih ïa ka khyndew ka shyiap jong ka hima. Hynrei lada ki nud ban ai sipai, ki nud ban ïaid shakhmat ïa kane, nga sngew ban ong ba kim dei tang ki nongpeit ki nongkhmih, hynrei ki dei pynban ki nongdie ki nongbynda ïa ka khyndew ka shyiap kaba ha ka jingshisha ka dei ka jaka kaba ki khun ki hajar ki hima kin ïoh ban pyndonkam ha kaban sah lane ha kaban rep ban riang. Bad kawei ruh ka long ba balei ngi mih, ka mih ka jingpyrshah ban ong ba ngin pyrshah haba dei ba kane ka term sipai, nalor kata ka jingktah ka jingthut ïa ka ïaid ka ïeng, nalor kata ka jingktah ïa ki briew ki khun ki hajar kiba rep ha kitu ki jaka. Ngi ïohi hapoh ki thaiñ Khappud, ngi ïohi hapoh ki thaiñ Ranikor, ka jynjar ïa ki Khasi ba kin ïoh wat tang ka jaka ban shna ïing. Ka jynjar ïa ki Khasi ba kin ïoh wat ïa ka jaka ban shna ïing. Te balei pat ka hima ka don jaka haduh katno ba lada jynjar ban ai jaka ïa u Khasi, ïa ki Khasi tang ban shna ïing, hynrei ka suk pat ban leh ai da ki akar, da ki 70, 80 akar, da ki spah akar sha utai u sipai. Te na ka liang ka seng ngi pyrshah jur, ngi ïeng skhem mynta ka nongrim ba ngin pyrshah ba ngin ym ailad kumba mynne ngi la ong ïa u syiem ba lada kata ka dorbar hima hapoh ka jingïalam jong u ka la mynjur naduh u bnai Jylliew, naduh u bnai June ban ong ban ai sipai. Ngi la ong mynne na ka liang ka seng ba dei ban lum biang ka dorbar hima, dei ban consider, dei ban pyrkhat biang haba dei ba kane ka issue ban ym ailad lane ban weng noh ïa kata ka rai ban ong ba kin aiti sha ki sipai. Bad ha kajuh ka por ruh kumba ngi la kynduh ïa ki bor district dang mynnin ka sngi kum ka seng la kynduh ïa ki bor district, ngi la kren shai ba dei ban peit bha kane ka bynta. Namar ngi sngewthuh ïa ba ka land acquisition lane ka jingshim khyndew kan dei hi na ki bor district. Te ngi la kren shai ruh ïa u DC ba u dei ban pyrkhat haba dei kata bynta, ym dei ban leh khohreh lane ban leh kyrkieh ban acquire ïa ka khyndew na bynta ban ai sipai. Lada ki pyrkhat na ka bynta ka jingbha lane lada ki pyrkhat ba kan ym mih kano kano ka jingkulmar ka jinghuri hura hapoh jong kitu ki thaiñ. Te na ka liang ka seng ngi khmih lynti ba u syiem un pyrkhat lem ïa ki nongshong shnong kiba dei ki trai ri trai muluk, un pyrkhat lem ba kin ïoh ba kin ym duh ïa ka jaka rep, un pyrkhat lem ba ki longdien kin ym thut ha ka ïaid ka ïeng lane kan ym ktah ïa ka shongsuk shongsngaiñ jong ki longdien. Bad un pyrkhat lem ïa ki Khasi kiba jynjar ban ïoh jaka tang ban shna ïing hapoh kitu ki thaiñ. Lem kumta ka long ba lada um pyrkhat ka long ba na ka liang ka seng ngin sa ïashong ïa pyrkhat kaei ka bynta kaba dei ban leh. Bad lada ka hap ïa ngi ba ngi hap ban lum ïa ki paidbah, ka hap ïa ngi ba ngi hap ban mih sha madan ruh ngi hap ban mih, namar ngi sngewthuh ba ngin ym ailad hi ruh ba kita ki nongpeit nongkhmih ïa ka khyndew ka jaka hima kum u syiem ka dorbar hima ba kin long kita ki nongdie lane ki nongbynda ïa ka khyndew ka shyiap ha kiwei pat.